sniew ka surok ha Nongkrem, ki kynnoh ïa u Bah Ardent. Haba ka sniew ka surok sha Mawkynrew bad sha kiwei ki constituency kiba mihkhmat da ka NPP, u ong kumno uta u PWD minister? U ong, wow, nga ïaid kane ka surok, ka jingkynruh nga sngew ban mih sniew. Nga wad, uei uba dei u PWD minister uba leh khlem akor kane kane? Pynban nga lap, pynban dei ma nga. Kaba mut lada sniew ka surok sha ki constituency ba mihkhmat da ka NPP, dei u minister uba shim jingkitkhlieh. Lada sniew ki surok haba don ka VPP, dei ki MLA VPP ki bym leh. Nga sngewthuh ka buit? Nga sngewthuh. Kaba mut ba kin pynduh jingshaniah ïa u paidbah. O, nangta ki ong sangeh ka heh tngam. Haba ïeit jaitbynriew, ïeit shuwa ïa lade, ïeit shuwa ïa ka lok, ka ïing ka sem, ki khun ki kti. Kaba mut ïa kata, sngap bha. Kaba mut lada phi la long MLA, kamai spah shuwa ïa lade. Thied ïing thied sem shuwa ïa lade ha Shillong lai saw tylli. Tei ki mala kiba heh shuwa ha sor Shillong ïa lade. Thied jaka sha Bhoi, thied par dewïong sha West, sa shakri paidbah, sa shong ha ïing. Lada wan ki paidbah ba duk ba pan bai dawai, ai shi 500 1000. Lada wan pan bai kot bai sla, ai 500 1000. Kata ka dei ka shakri paidbah jong ki. Hynrei ngi ngi ong em. Ngi kren ïa kine baroh kiba kwah ban mih sha kane ka bynta ban shakri paidbah kum ki nongïalam, ngi ong phi la jied ïa ka kam kaba eh. Phi hap ban len ïa la ka jong ka jingim. Kumba ong ha ka ktien phareng, phi hap ban sacrifice. Phi hap ban duh shibun kiei kiei ïa lade na ka bynta u paidbah bad na ka bynta ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jinghikai ka jong ngi. Kaba ïapher na ka jinghikai jong kita kiwei ki seng saiñ pyrthei, ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw, haba pang ki minister, mar syn pang wut wut sha Delhi ki her da ka flight. Haba pang ma ngi u paidbah ha civil, ngi kut bad ha kine ki private hospital. Ngi hap ban lut da ki lak ki lak. Ngi hap ban shim ram. Ngi hap ban kit ram. Ka jingleit sumar jong ki minister bad kiba don ha ka bor sha Delhi ka pyni ba ki jaka sumar hangne kim biang. Dei ne em dei? U paidbah te un leit shano? U paidbah un ïoh bai flight shano ban leit sha Delhi? Mat katba long katba jia, ha ri la jong, ïap ne im, la kut, ym don lad. Ka Voice of the People Party kam kwah ban shakri paidbah da kaba ai bai dawai 1000 2000, kaba ai bai kot 1000 2000. Ngi kwah ban pynthikna ba ki jaka sumar ki long kiba biang na dong sha dong bad kiba jem ka dor. Khnang ba u paidbah tang kat ka bor u don u leit un ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Ngi kwah ba ki skul sorkar kin long kiba biang na dong sha dong. Ka tulop ïa ki nonghikai ka dei ban biang. Jaka ka dei ban pule ka dei ban biang. Khnang ba ngi ngin phah skul ïa ki khun ha ki skul sorkar ha ka dor kaba jem. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih. Pynkhlaiñ ïa ka khaïi ka pateng. Pynkhlaiñ pynim ïa ka rep, pynim ïa ka kam ri jingri. O, ka don shibun ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ba ngi ngin long ka jaitbynriew kaba riewspah. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh, ban da pynshai ïa kata ka tynrai jong ka synshar paidbah. Hangne ka shnong Sohiong, ki nongshong shnong jong ka shnong Sohiong kin ym lah ban shu leit hi u paidbah sha PWD ban pan surok. Kim lah ban shu leit hi u paidbah sha PHE ban pan um bam um dih. Kim lah ban shu leit hi u paidbah sha MECL ban pan bording electric. Kim lah ban shu leit hi u paidbah shapoh police department ban pan lad jingrah. Ngi leh kumno? Ngi lum ïa ka dorbar ha ka shnong ba ngin ïashong kum ki nongshong shnong, ba ngin ïatai, ba ngin ïakren kumno ban pynbha ïa ka shnong, kumno ban wanrah ka jingïaieit, ka jingïatylli, kumno ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka shnong ka thaw, kumno ban pyllait ïa ki jingsniew kiba kharoi ha kine ki sngi. O ka shnong ka shong dorbar, bad ha kaba kut ki ong ngin leh kumno, to ngin jied noh da ki nongïalam shnong. U rangbah shnong lane u sordar shnong, u secretary shnong, ngi thung ïa ka committee shnong. Bad kata ka bor ka dorbar jong u paidbah ka pynkup bor ïa kata ka committee shnong ba kin trei na bynta ka shnong bad na bynta ka jingdonkam jong u nongshong shnong. Kane ka committee shnong lane u rangbah shnong kim lah ban long halor jong ka dorbar shnong. Ka mut ba la jied rangbah shnong lane sordar shnong, namar ba la pynkup bor ha kata ka committee ba ki lah ban shu die noh ïa kata ka khlaw shnong khlem da tip u nongshong shnong bad ka dorbar shnong baroh. Kata ka dei ka thymmei tynrai jong ka jaitbynriew Khasi. Jia aïu kine ki khyndiat sngi haba u Khynroo phi la i ki lad pathai khubor. Ki nongshong shnong hangto ki shah bom, shah tied, shah siat tear gas ha la ka jong ka shnong. Ym dei shabar. Balei? Ba kam don ka rukom treikam kaba khuid, kaba suba, kaba ïatip lang. La shu ai ïa kata ka jaka shnong sha kine ki bor ki briew ba nabar khlem ka jingïatip jong ka shnong. Kata kein kaba ngi kwah ban pynsngewthuh ba ka synshar paidbah u Khasi ka shong ha uba bun balang, u nongshong shnong uba ïatip lang, uba ïarai lang da kawei ka jingmut. Lada ka komiti shnong ka wanrah ïa kano kano ka jingmyntoi sha ka shnong, lada u nongshong shnong um shai, um hut, um lah ban shu leh jubor. Kata ka dei ka bor ka jong u paidbah ha ka synshar ka khadar jong u Khasi. Kumjuh ngi jied ïa kine ki MDC ba kin leit sha District Council. Ngi jied ïa ki MLA ba kin leit sha Assembly. Namar ngi ngim lah ban leit shata. Ngi jied ïa ki na bynta san tylli ki snem ba kin shakri bad ba kin ïakren tang na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah bad jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Haba kut jong ka san snem ki hap ban wan ai jingkheiñ sha u paidbah. Namar u paidbah ba ïeit, ba phi la jied ïa nga ha kane ka san snem kaba la dep kum u MDC lane kum u MP, nga la leh kine kine ki kam kiba bun na ka bynta ka bit ka biang, nga la wanrah ka jingshong suk ha ka shnong ka thaw, nga la leh kumtai, nga la ïarap kumtai. Lada u paidbah u shong, u pyrkhat, u sngewhun, u lah ban ai lad biang sa san snem ban bteng. Hynrei lada u paidbah um hut noh, keiñ noh, ngin jied noh da uwei. Wat lada u paidbah u shem ba um don daw ei ei ruh, u biang, hynrei u kwah noh ban ai lad da uba thymmai hangta ruh u lah ban leh. Namar ka shong ka bor jong u paidbah. Ngi kwah ban pynsngewthuh namar kata ïa ka bor ka jong u paidbah. Hynrei kaei kaba sngewsih ha kine ki sngi, haba nga leit kylleng ka ri Khasi Jaiñtia, la ïathuh ïa nga da ki paidbah ba don kiba ki MLA kiba byrngem ïa ngi. Ki ong lada um jop une u candidate jong nga phin tyrkhong, ki ong. Kumno kata ka lah ban long? Haba ïa uta u MLA ruh la jied u paidbah mynta san tylli ki snem. Te lada u paidbah u dang tieng ïa kiba kum kita ki jingbyrngem, ka pyni bad ka pynpaw shai ba u paidbah u dang don hapdeng ka jingshah teh shah khum bad ka jinglong mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada u dei u paidbah uba stad, nong ani ba kumno kumta? Haba ïa phi ruh ngi dang jied ma ngi, ong u paidbah. Te balei phi wan tuklar ma phi ïa no ngan jied MDC, ïa no ngan jied MLA? Nga jied kat ïa ba nga mon kein. Peit mo phi ruh phi sah tang lai snem, te lada phi trei bha ngin bret te wat ïa phi ruh. Uta u dei u paidbah uba stad. Uta u dei u paidbah uba ka Voice of the People Party ka kwah ban ïohi. U paidbah uba stad, uba shemphang. Ngi leit ban pynshai ïa ki paidbah. Ngi leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Namar kata daw ban ong phim donkam ban tieng ïa uta u rangbah shnong. Phim donkam ban tieng ïa uta u MDC. Phim donkam ban tieng ïa uta u MLA. Phim donkam ban tieng ïa u MP. Ngi donkam ban burom ïa ki, ym ban tieng. Balei ngin tieng? Burom te dei kein ban burom. Ngi burom ïa ki, ngi burom ïa ka aiñ, ngi burom ïa ka aiñ shnong. Kata te ka dei kein kum ki nongshong shnong. Ban tieng kam long kaba dei. Haba ngi tieng ngi shah byrngem. Don rangbah shnong mynta uba ïadei bad u MLA lane uba ïadei bad u candidate. U sdang ban byrngem ïa ki nongshong shnong, lada phim jied ïa une u briew ba kyrshan ma nga, ngan sa pynduh tu ka skhim ïing baduk ïa phi. Paidbah haba ym tip te la tip. Ïoh duh ïing. To la shi buh la buh ba ong rangbah shnong. Ngim kwah ban long kumta. Ngi kwah ba u paidbah un jied da ka jingsngewthuh, da ka jinglaitluid. Ym don mano mano u rangbah shnong lane u MLA ba lah ban pynduh skhim ïing baduk ïa u paidbah. Kane ka dei ka central scheme PMAY kaba wan na ka sorkar India. Ym don ba lah ban pynduh ïa kata ka phylla 100 sngi, namar ka dei ka skhim jong ka sorkar India. Ym don ba lah ban pynduh um bam um dih ba la ai na sorkar lyngba kata ka Jal Jeevan Mission. Namar ka sorkar India ka kwah man la kawei pa kawei ka thylliej ïing ka dei ban ïoh um bam um dih, ka dei ban ïoh boarding electric, ka dei ban ïoh ïing kiba ym don ïing. Kam shong ha u rangbah shnong lane ha u MLA. Mynta ngi la don u MP jong ngi. Lada don kiba byrngem kumta, lada don ki officer kiba ïasoh buit ban pynduh, ïa ba dei hok ban pynduh, ngin report sha ka sorkar India, lada don kam ban kem, hap kem ïa kiba kum kita. Ngim kwah ba u paidbah un shu shah byrngem. Ngim kwah ba u paidbah un shu tieng. Wat ma ngi ruh ngin ym byrngem, ngin ym pynbor ïa phi, ngin shu hikai ïa ba phin stad, ba phin pynshong nongrim hi. Na kata ka daw ngi hikai ïa ki paidbah ba kin nang stad shuh shuh, ba kin tip kaei ka party, kaei ka seng saiñ pyrthei. O, don te kiba pynsngewthuh bakla ba ka party ka dei tang ka uniform. Ka party kam dei tang ka uniform. Ka party ka dei ban don ki nongrim kiba skhem. Ka dei ban don ka thong kaba shai. Ka dei ban don ki nongïalam kiba ïeit jngai, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba stad, kiba shemphang. Kata ka dei ka party. Namar balei? Marwei phim lah ban leit thaw aiñ ha District Council. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ ha Assembly. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong, ba kin don hapoh District Council, ba kin thaw ki aiñ kiba bha na ka bynta jong ngi u paidbah. Kaba duna eh ngi donkam 31 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong, ba kin don Assembly, ba kin thaw aiñ na ka bynta jong ngi u paidbah. Mano ban sei ïa kita ki 16 ngut shaneng ha District Council, 31 ngut shaneng ha Assembly? Kan dei ka